Ka Seng Rangbah Sub-District Penamyong Parish Mairang Kalarake Kasngi Burom Ki Rangbah Da Ka Bapelongi Kecing Elekai Football Ka Oneday Football Tournament Father's Day Ka Batang Shisngi Kum Kadak Kecing Kenduk Lang Ki Parangbah Hakane Kecing Elekai La Don Pratli Ki Team La Ai Kertenge Ki Da Ki Seng Na Pedeng Kini Ki Pratli Ki Team La Ya Kenduk Final Da Ka Seng Peter Bat Ka Seng Paul Haka jingi alekai final ya ka nam lado lara da ka Saint Peter haka sngi ka babut ka badai ka sngi Sunday ki Rangbah ringkat ki para bangai ka parish ki layo ban shim benta ya ka mas bakhuat bat layo ru ya ka jingker ku na ifada Friday Paris priest jong ka mairang bat la penkut no ya ka ne ka sngi da ka culture program ringkat ki jing penkup burom ya ki riu Rangbah ki bala no senyang Labun bun senam ya kebalang. Mata kasni nakaliang jong Sub.Pyn Penamyong ni Pynlong ya ka Oneday Football Tournament jong ka Seng Rangbah Rangbah ki unit barak Katholik ki unit ki bangi don pok ni Sub.Pyn ki jongi ka baningkong ide ka Seng ko muisub unit nang ta ka lang stadium Katholik Sub.Pyn unit nang ta ka lumyau ka Seng Rangbah unit nang ta ka dongkiet unit nang ta ka dongber unit ka lumarlong unit Rangbah unit mission unit Mausawa unit rangkat lang ka benter unit ini Katholik unit ni Pynlong mata kasni na ka benta ka jingi kemenlang si benta na ka benta ka sni burom jong kilong pa apok ni ka Sub.Pyn Penamyong ke jongi na kaliang jongi kum ka Seng Rangbah Katholik Sub.Pyn Penamyong nilek knang ya ka ni ka program na ka benta ban lumlang bat penki ya ka jingmut cepat khat jong ki Rangbah Om tang nak benta kam mensiam hendai don kamru ya ka sport hak jing im ke jongi ban pin smo bah ban elap nak benta tin ke jong blai haki benta ba per
kayeng kasem uhay upa utri kayeng unong kernom dayaka kersiu ya kilompa oi kau oi kau Bankir kuya kikun, blai hupa kabor uai, kabor bekin saitam, bangsam syong haru harai.